ngakwa ban kan mahoi phi baka jingim kan kawangi phi yaki jing kan kawangi phi yaki jingele ba teng teng phisngau kumba ka jing jong ka perthai baro ka wei ka ban khia phi henry ka kwa ban aiman se mi phi lele khrau kat no ka ta jing ka ba phi kando ka don ka jingkyrmen hagani klenti ka ba phi ai wat sange wat kan randin teng teng phisngau kumban phai din no kuman ra no ela ke jong kiti ban kawe ya kita ke jan bale namar ba phin kin no haga jing mi jong phi yo le se pla duai ban yo ya ke jingjuba ba phisngau sakut haju henry kan mau ba ble u yo I ya ke jing bat ya ke jingele ki ba phi yai lynba shem la no ya phi haga klimat jong ke jing phila bang kali bale ke yanga lani lano kane ke jing kan kut no to kan mau ya kene ba ka jing phla shemen sen ka bakrau na ka bakrau tam ha ka perthe ka wan da ka jing tenjo ka wan rangkat bar ka jing tenjo ka jing long ban yele ka wan da ka jing wat la da fi sngewbha kam dan lat shu ya phi ha kane ka klimat to kan mau ya kene ba phim long marwe you are not alone ublei udan lembat phi wat la da phim sngau yo henry udan bat phi ulong ka jing khlai ha ka jing lot phi bat un yelam ye phi haba phi sngau kumba phi ja lentino hakane ka jingiat lenti jong phi haba phi sngau ba phim la shu ban yai kan mau ye kane ba ka don ka jingthuh ha ka jong halendet jong ka jingpang halendet jong ka jing ka jing shitom ka jong phi ublei ula ban prin kala ya ka jing tendo jong phi sha ka burong but ka wei pa ka wei ka senjam jong ka jinglem ha ka jing ka jong phi ka la ban long ka lat ban yeng sem but ban yai chakmat ha ka jing kimi yaki kam ki ba fitre ba yai chekman ka jingat lenti jong phi wat lada kam long kat ba kum ka jimut kat ba kum ka jinthuh jong phi wanamut ba kam la ban wanra yaki ki ba itnat ha ka jing ba jong phi kan mau ka wei pa ka wei ka jingiathuhkhana ka ba job ka wan rangkat bat ki jing rangkat bat ki jingele ka lenti sha ka jinjob ponsen ka don haka yaki ding penkiang henry ka dei lynba jong ki jing ki ba phi kendu ka ba tei ya ka jim bat ya ka jinglong ka jampi wat du jingkyrmen ha ka jim ka jampi wat lada fi sngau do jingkyrmen ha ka jim ka jampi ru hado ba phim sngau kwa shu wat tang ban khi na jing thia jampi ru man shim ya ki sinjam henry namar jong ni ki jing ki ba phi kendu henry ublei u ai phi ya ka no wat lada phim sngau ya ka wat lada fi sngau ba kam la ban long henry ublei ula tukan mau ya kene ba philong ki ba kham khlan ban ya ka ba phi perkhat chepang ge de ka jumut jom phi ka la ban ong ni phi ba phimlong ki ba ler phimlong ki ba khlan phim la ban le ya kene henry kane ka long ba shukor phi la ban le kham bha ban ya ka ba phi perkhat ka ktin jong blai ka ong don ka ayom don ka por ya ki eki baro bat ka por ya ka jingthuh baro hapo jong ka bleng don ki por ban le kemen don ki por ban yam don ki por ban shat ban yelek kemen don ki por ban sngausi henry shem la tho ba ka don ka por ban kan randin lani ban phai din wat lada fi sngewbha phi don hat trai do jong du riau ngan ong phi kat ba phim pat phai din kat ba phim pat kin no kadang don kalat e phi ban khi im biang sa shisien pat ublei udon ka jingthuh ka ba khrau ka ba phim la ban motor weng no ya ka jingting na phi pat to kup ilade ya ka bor phi dei khon jong blei but udon ya ka jingthuh nak banta jong phi wat lada fi kendo ya ki eryong ki balan shop ya ka jim ka jong phi don ya ka bor ban ya la ki to don ya ka ta ka jinget ka ba khlan kat ba pidang ringmen sen kat ba ka ski ka dang shai ublei udang don ka jingthuh ya phi kat ba pidang ya lenti ha ka jingat lenti jong phi kan mau ya ka bor jong ka jingtuai ha ba phi khot yaw jisu ha ka jingele jong phi udon rangkat bat phi wat lada phi phim sngau ya ka jingdon jong penban udon bat phi ublei ukula re phi ngan no lani ngan lendet ya phi dalele roen ubriu ubajok ude uta ubom tre ban kino ka jingkelon kamde ka jing henry ka jing yai ne jong phi ha ka ta ka jingkelon jong phi ha ka ta ka jaka ka ba phi kelon ka ta ken ka de ka jing proverb arposau da khot ka khan ru ko ongkom ni la ba henyu sen uhap ubahop uyeng pat henry ubamman pat ukolon da ka jing jenjar bon kibriu ki ba kendo ya ke jingjop
hadin baki kelon lani hadin ba kendo ya ka jinglem ha ka jim yoki ka jinglem kamdei ka jingkut henry ka long ka mau jam sha ka jingjob ha ka jim ka jopi bon kibru ki ba job ki tur rae raidam ha ka por jong ka jingjanjar kim ailat ya ka bor jong usaitan ban shukor ki ba kim la ban le lani kim la ban pendep ru em ha ka jim yoki ka don ka lat ban lai lada fishania uji su uong nga long ka lenti wat lada phim yo isha ya ka lenti henry ka dan ka lenti shania hautrai ba udan ya ka lat ban lai henry ka don kam ya ka jingrai kot ka baskem ba phim de ban kan ran den ha ka jingai bat ha ka jingle ublei udang gai trekam shelendet ka ba ngimla ban yo i wat lada phim yo i ya ki eke henry udang trekam treshitom bato ngai bato shania shkem bato yaj shakman haka bakut ngan ongipi wat om kan rantin pila ban ong ba ublei umle yanga henry unle palat ban ya ba ngi sngewthuh om le krau kat no kata ka jinge ka ba phidan mynta ka dangdon ka lat yapi ba phen lai kai ka bangi don kam ban le ka long ban shania un khang ya ke shintor jong ki sing bat un pala imlipi ublei un yai don bat phi haman lagi khlimat haga jim yapi bat ngatip ba phin salai bat phin sajab nagbunta ka borom jong play amen.